khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Publicity Secretary ka Meghalaya Clean and Green Organization, u Bah S Nongkhlaw, u la phah da ka jingujor sha ki pulit ka thanat Mairang ha kaba ïadei bad ka jingkit be-aiñ ïa u rnga khlem da don ïa ki kot ki sla kiba biang. U Bah S Nongkhlaw u la ong ba dang mynha ka 5 tarik u Jylliew 2023, ka jylla bad ka pyrthei baroh kawei ki dang dep ban rakhe ïa ka World Environment Day. Hynrei ka long kaba sngewsih ban ïohi ba ha ka 8 tarik u Jylliew 2023, ka seng ka la ïoh ban bat ïa ki trok ha Mairang kiba kit rnga be-aiñ. Kumta halor kane, ka seng ka la ujor sha ki pulit ka thanat Mairang. Hynrei u Bah Nongkhlaw u la kynnoh ba ki pulit ka thanat Mairang ki khlem shim ïa kano kano ka jingkitkhlieh ne ka jingkitkhia halor kane ka bynta. Ka seng ka la ther ïa ka sorkar da kaba ong ba ka sorkar ka la shu leh mynleh ïeit mariang tang ha ka sngi rakhe ïa ka World Environment Day, hynrei baroh shi snem ka la pynjot ïa ka mariang da kaba kit ïa ki rnga, ki dieng bad kumta ter ter. Shuh shuh ka seng lyngba u Publicity Secretary ka la buh jingkylli ruh ïa ka tnat khlaw ba ka la leh aïu halor kane ka jingkit be-aiñ ïa ki dieng bad ki rnga. Ka long kaei kaei kaba sngewsih ba kum ka jylla bad ka pyrthei baroh kawei ngi dang rakhe ïa ka World Environment Day ha ka 5 tarik June. Hynrei mynhynnin ka sngi ha ka 8 tarik u June 2023 ngi la ïoh bat ïa katto katne ki kali kit rnga ha ka shnong Mairang. Bad ngi la file ruh da ka FIR sha Mairang Police Station. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long ba na ka liang ka Police Department ka khlem shim action ei ei halor katei ka FIR. Ko sorkar, wat shu leh mynleh ïeit mariang tang ha ka 5 tarik June. Katba baroh shi snem phi pynjot mariang da ki spah tylli ki kali kit rnga, kit dieng be-aiñ ki ïaid ha shi sngi shi miet. Da ki spah hektar la pynjot ïa ki khlaw ki btap ka jylla ha ka shi sngi. Ka tnat forest ka leh aïu halor kane? Ngi kum ka seng ngim pyrshah ïa ka hok nongkynti longtrai khyndew, hynrei ai ba ka jingpom dieng bad thang rnga kan long kat da ka lynti jong ka aiñ. Ka sorkar bad ka tnat forest ki dei ban don ka jaka kaba la ithuh kyrpang ban thung dieng. Ym ban shu pynlong drama ha man ka 5 tarik June. Namar ngi ïohi ba ka shu don tang ka jingthung, hynrei kam don pat ka jingsumar. Bad da ki klur la shu pynlut ïa ka pisa jong u paidbah tang ha kane ka drama thung dieng khlem sumar. Ka jingkylla jong ka mariang kaba ngi la mad ha une u snem, u slap um wan ha ka por ba biang, ngi la mad ruh ïa ka jingshit kyrang jong ka sngi. Ka dam sait ka la rngat, kaba la pynduh jingkyrmen ban ïoh lait. Kumta lada ngim kyndit bynriew kum ka jylla, ngin sa mad sa shibun ki nemsniew ha ki snem ki ban dang wan. Ha kajuh ka por ngi buh ruh ka jingkyrpad ïa ka sorkar ba kan thaw ki lad ki lynti ïa kito ki briew kiba kamai jakpoh da kaba thang rnga, khnang ba kin ïehnoh ïa katei ka kam kaba ki la trei baroh shi katta.